Constituency u Laban Circle mynnin ka janmiet 9 tarik u Nailar 2025 ka la ïeng ap bhara ha kylleng sawdong ka thaiñ Baid Laban Dorbar Pyllun ban peit pyrman bad talasi ïa ka jingrung jingmih jong ki mynder napoh kane ka thaiñ. Ki dkhot jong ka seng ki la ap ha Red Cross, Ïewdang ba hap ha Dorbar Laban, Mynsaiñ Ranap ba hap ha Dorbar Lower Lumparing, Clifford Nongrum Road ba hap ha Dorbar Kor bad ha Taxi Point ba hap hapoh Dorbar Shnong Lumshatsngi. Kane ka jingap pahara ka sdang naduh 4 baje haduh 9 baje janmiet bad ka daw ba ka seng ka ïeng ap pahara ha surok Syngkien bad naduh 4 baje haduh 9 baje janmiet ka long ban lah ban bat ïa ki mynder namar dei ha kum kane ka por ba ki ju mih na ka jingbylla ka jong ki ne wan phai ban sah ha ki ïing wai jong ki sha Laban. Ha kane ka jingap pahara na ka liang ka seng ka la ïoh bat ïa 58 ngut ki bar jylla bad na kine 22 ngut kim don kot ei ei ruh ban pynshisha ïa lade. Na ka liang ka seng ka la lap ba bun ngut na kine ki bar jylla ki dei ki khar Muslim kiba wan phet wir na Assam bad kiwei ki jylla bad ki ïoh sah ïing wai ha Laban khlem pyntip ïa ka dorbar shnong bad ki Muslim kiba shong ba sah ha Laban bad Lower Lumparing hi kiba ai jaka rieh jaka sah ïa kum kine ki khar Muslim kiba phet wir. Kane ka la pynlong ïa ka seng ba kan hiar ban leit sha ka Three Point Colony Laban ba don kumba 8100 tylli ki longïing Muslim bad hangne ka la lap ba bun ngut ki longïing ki ai jaka sah ïa kine ki khar Muslim ba phet wir. Na ka liang ka seng ka la ïoh ban beh noh ïa kine ki briew bad la aiti ïa ki sha ka Laban Police Station. इधर में लुमपारिंग में नहीं, लबान में। लबान में 4 साल हो गया होगा। अभी 8 साल बोला तुम। 4 साल, नहीं, माने लुमपारिंग में दो जगह खाली किया ना घर। सुन, सुन, सबसे पहला बात, कितना साल पहला लुमपारिंग में बैठा? लुमपारिंग 2012 या नहीं, इधर से आया अभी, इधर से आया। तो यहाँ से करनी चाहिए ना। हाँ। 4 साल यहाँ पर नहीं हुआ, नहीं। उधर। Khangtala, ïa u don ba mi tu ïa thar ba sa, ba Khangtala.